Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru gini gilongi khubor bam dagasni. Hadien bala thait jrem ka shong prokram baroh shisngi ka MYNTRI PLA Tyngka kari India ka Nirmala Sitharaman kalalit bam le pyngngad Nan Polok. Ka Sitharaman kadangwan program na New Shillong bat kalit jngoh ya ki jingtei bala beide ka Sorkar Kmie. Ha ka jingwan jong ka Shillong katei ka MYNTRI ka iapbeij ya ki erbatemon erbatesi ka Rilum Khasi. Barhaman baka ai jingkren ya ka jinglong khuid jong ka Jylla Meghalaya ya ka Nirmala Sitharaman da ka Deputy Commissioner ka kong RM kurba bat ki Magister ringkat lang katanat kam jngoh ka ai perthai. Tarik kacau je deh, tarik keren, tarik. Oh, tak tarik. Pyngngad hả? Tidak lawan. Tidak lawan. Sedin. Press. Tarik kacau je deh, tarik keren. Tarik. Oh, tak.